Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Hadien khyndiat sngi ba ka Synjuk ki Rangbah Shnong Pynthorumkhrah ka la khmih bniah ïa ka jingjaboh jaban ha shilynter ka surok Golf Link bad ha ki rud ki kiar jong ka, la lap ba ka jinglong jingman ka la sniew bha. Ym tang namar ka jingtheh pathar ïa ka debris bad khyndew, hynrei wat namar ka jingleh khlem akor jong katto katne ngut ki paidbah. Ki rangbah shnong ki la ai ka jingpyntip sha ka Shillong Golf Club ba ka dei ban shim khia bad ban pynkhuid shuwa ïa ki jingjaboh kiba ktah ïa ka mariang bad ïa ka jinglong jingman jong ka thaiñ. Na ka liang u rangbah shnong ka Golf Link, u Bah Michael Hek, uba long ruh u chairman ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong Pynthorumkhrah, u la pynpaw ïa ka jingbitar kaba jur halor katei ka kam. U la ong ba mynta ka thaiñ Golf Link Pynthorumkhrah ka la kylla kum ka Martens jong ka jingjaboh namar ka jingtheh khyndew, ka debris bad ka jingbret ñiut na ki kali da ki paidbah khlem ka jingïatreilang bad ka dorbar shnong. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka jingïalang ba la pynlong da ka dorbar shnong Golf Link, u Bah Michael Hek u la ong ba ka jingtheh pathar ïa ka khyndew bad ka jaboh na ki kam shna building khlem ka jingmynjur ka dorbar shnong ka la wanrah ïa ka jingeh kaba khraw ïa ki paidbah. Ka pynmih ïa ka jingma ïa ki paidbah ba ïaid kjat, ïa ki kali bad ruh ïa ki nongshong shnong ha katei ka thaiñ. U la pyntip shuh shuh ba ka dorbar shnong kan ym map ïa kino kino kiba pynkheiñ ïa ki kyndon shnong, bad lada lap ïa kum kine ki kam kin shah daiñ kuna haduh 1 lak tyngka. U rangbah shnong u la ong ba kine ki kam ki la jia khlem ka jingtip ne ka jingmynjur jong ka dorbar shnong, bad u la maham tyngeh ba ka shnong kan ym shah ïa kano kano ka kam kaba pynthut ïa ka jingshngaiñ paidbah, ïa ka jingkhuid jingsuba bad ïa ka jingïatylli jong ka mariang ha katei ka jaka. U Bah Michael Hek u la ban jur ba ka Golf Link ka dei ka jaka ba pawnam ha nongbah Shillong, bad ka jingtheh jaboh khlem akor kam tang ba ka pynmih ïa ka jingkhapngiah kali, hynrei ka pynsniew ruh ïa ka dur bad ka burom jong katei ka thaiñ. U la kyntu ïa ki nongtrei kontrak, ïa ki briew shimet bad ïa ki bor ba dei khmih ba kin sangeh mardor ïa kum kine ki jingleh bad ban bud ryntih ïa ki kyndon jong ka jingpynkhuid. Shuh shuh u la kyrpad ïa ki bor district ba kin shim khia mardor pyrshah ïa kito kiba don kti ha kine ki kam bymhok, bad ban peit ngor bha ïa ka jinglong jingman khnang ba yn lah ban khanglad ïa kum kine ki jingleh ha ka lawei. U la pynkut da kaba ong ba ka dorbar shnong Golf Link kan sa shim ïa ki sienjam kiba donkam kynthup ïa ka jingujor paidbah sha ki bor ba dei khmih lada ym lah ban pynbeit kloi ïa kane ka mat kaba ktah ïa ka shnong bad ïa ka mariang. Ka long ne kan, mynta katu phi la i ngi la ïa wan lang na ka liang ka executive committee bad ka shnong, ngi la ïa wan lang na ka liang Synjuk, ngi la wan ban ïa peit em ïa katu ka jingker ne u club ïa katu. Te haduh mynta te to ngi la dep ïa kren katu, ngi ong ba lem bad media tu kham ïa ker sha ka jaka. Te tharai ïoh lah ban ïa pynkhuid shuwa ïa katu, te na ka liang ka shnong ka dang peit thuh hi ba shuwa ba kin ker ïa katu ka jar nar nangtu ruh ki dei ban pynkhuid sha katu ka khlaw hi baroh. Ngi dang ïa ba beh dien sha u club mynta pat kano ka liang jong paidbah sa ki la ïaleh kham akor. Ki la ïa wan mynta mynne mynstep nga dang ïaid lynti nangtu nga la ïa biang la wan bret biang khyndew sa ar trok lai trok nangtu hapoh harud surok. Te na ka liang jong ngi mynta nga sa kren ïa u SDO jong PWD ruh, nong ba kin peit thuh lang ïa katu ka jaka. Phi la duh mynta phi peit la duh nangne ka Marine. Sa duh shiti sha ka lad, kane ka lad kaba poi hapoh dukan Baiti kane hapoh lad Mawroh hangne. Ka jingjaboh suda. Mynnin ka sngi nga dang phone ïa u SDO jong ka Shillong B ruh, nga ong ba sngewbha phin ïa pynkhuid ïa kane baroh. La i shisha ta ka jingjaboh mynta ka Golf Link la i la long too much, la long palat. Ngam dei ba mynta ba ong phi ngi dang beh dien ïa u Shillong Club. Na mynta kata ka jingker jingpynkhuid khlaw. Mynta ka peit sha u paidbah jong ngi ruh. La i theh kylleng kylleng kine ki khyndew surok syngkien. Te lei kata ka daw ma na ka liang jong balei nga mynta katu nga la kren nga ong ba na ka liang Shillong Club lada u claim ïa katu ka jaka, at least un pyndait ïa CCTV, ngin don ban i. Phi ka dei kata ma ngi ki paidbah ngim don ta ka sense, ngim don kata ka jingsngewthuh. Mynta lada ngi pynap briew te ngin pynap mano ba bret khyndew, bret khyndew ngim tip. Te dei ta ka daw te bad kane ruh ka long beit ka jingmaham na ka liang ka shnong. Lada ngi lap ïa ki briew hi ba ki bret khyndew em, ym dei ta ka fine em, ngin ai ta ka da ba tyngeh bha. Da ba tyngeh haduh katta mut kin da kin sngewthuh sngewthuh ba shuwa ba kin leh kano kano ka kam kaba pynjaboh, ba pynthoh bria ïa ka shnong ka thaw ba kin ma, ban pynbret ïa ki jaboh jaban hangne te shisha na ka liang ka shnong te ngin mynta kti te ngim ïeh de. Ngin ai da ba eh ba eh sngewthuh ïa ki ba wan bret khyndew hapoh lynti syngkien te. Kaei kata, kaei? Ki lap mynta ki wan bret khyndew ngin fine 1 lak tyngka na ki. 1 lak tyngka ngin fine bad sa kawei bad ka kyndon jong ka shnong ba ngi la bur em. Da kata ngin ai da ba eh. Ngin knieh sngewthuh ka kali ngin pyni da ka bor kaba eh ba. Ngi la long kham akor palat. Ïa kane Golf Link mynta ki la long, ka la long seng nga i ka la sdang long kum ka Marten. La shu wan bret khyndew lynter lynter hangne, peit pynpeit kine ki surok jong kane baroh. Ho ngim dei ba ngi beiñ uta u PWD, ngim pynbeit kren u ruh na ka liang jong u ruh u la pynkhuid ïa u phah ïa ki muster roll jong u na ka liang PWD ruh. Kat ngi phone ma ngi u leh ïa ka kam la jong. Te u paidbah jong ngi um don ruh ka sense. Ka napoh ka kali kan ïa shong ka sei ka wang da ka chips packet kan ïa ka wang kumne u ñiut na ïing la jong ka sei bret hapoh surok Songkieng. Ha, te dei da kata to nga la kata balei nga kren ïa u Shillong Club nga ong ba da shuwa ba phin leh kano kano phin ker ïa ka jar, phin ker ïa ka nar ïa baroh, pynkhuid shuwa. Bad ki paidbah kiba ïeit kin i, kin ong ho kine ki la pynkhuid kumne ngim bret shuh. Lada phim pynkhuid phi leh khlaw kumto de ki briew ne ki sngew ba ka dei kane ka khlaw ka dei ka dustbin bret beit. Mynta pyrkhat phi ha katu ka jaka ba ong nga dei ban khuid sha itu khlaw. Mynta hangtu ka jaka la wan bret khyndew biang ar lai trok harud surok. Te lada lashai por slap ngi shu bam kti bam eit bam jaboh hangtu. Ka mong bam la long kan. Phi ïa kane na ka liang ka shnong ngim ai jingbit ïano ïano ban bret khyndew. Bad uwei uta ban ai jingbit hapoh harud surok ban ai bret khyndew. Ngim ai ta ka jingbit ban bret khyndew ïano ïano te ma ki dei kita ki briew, ki briew kham akor ba ong ïa phi ki wan mynmiet trai 3 baje 4 baje. Ngi la mynmiet ngi la phah ap volunteer mynta kane ruh ha sngi ba ap kim wan, ha sngi bym ap ki bret. Te dei da ka daw nga ban shi ban ïa kajuh ka ktien nga ong nga ïa u Shillong Club ngin ïatrei ryngkat. Namar ka jingbha ka jingkhuid jong ki baroh ngin ïatrei ryngkat. Te bad donkam ban pyni sha ka kam ïa u paidbah. La la pyni da ka kam ne ngin dup sngewthuh. Ban da ka liang jong u PWD nga ong ba u dei ban ong ïa ki muster roll ba shapoh shi taïew arsien laisien ki dei ban wan sar, ki dei ban wan pynkhuid. Peit da khein phi mynta ki ong ba kata ka smart city kan wan kat kane sa ka dei ka la dei ka jaka ki tourist kiba wan ïa kane madan Golf Link ki wan kai, ki tourist kin wan kumne. Ka jingjaboh jabain kumne. Mynta lei phi ki jingpynkhuid ne bun pynkhuid na u shnong. Ym dei ba pynkhuid mano mano, ngi pynkhuid ma ngi u shnong. Te dei ta ka daw nga kyrpad na ka liang jong sa shisien ïa ka PWD bad ïa u club sngewbha pyni da ka kam. Pyni da ka kam ba ngin ïatrei lang shakhmat. Phi ka long ne ngan batai ngi phi mo ïa kata ka jingthoh sha DC ba ngin thoh. Man ka por ngi ju kren. Man ka por ngi ju ong. U don tu, oi tu, u Bah Niki mo tu pla ka ïew. Ha, u shu wan ïakynduh ïa ngi man ka por, u shu lap kine ki kyrteng kine kitei ba kine ki bret ñiut ki bret jaboh ki baroh. Phi ka kawei ka long ne kan ngi sngewthuh ïa kata ne. Ngin daiñ kata ka kuna. Ngin daiñ kata ka kuna 1 lak tyngka ruh. Tangba long ka aiñ bad ka shah ne ym shah. Ka DC ka shah ne ym shah. La balei nga ong ïa phi dei balei paidbah dei ïoh leh mon lei ka jingbret ñiut ka jingbret pathar ne ki ñiut ka jaboh. Ym dei tang shnong Golf Link, sha kylleng kylleng ki sor ki bret. Balei ka kondon em ka duna palat. Kam khlaiñ. Kam khlaiñ, kam don ka jingpynshitom kaba khlaiñ. Mynta katu nga kynmaw ki ong ban lap ïano ïano ki briew kiba bret jaboh. Kan don kata, ka don kawei ka ïa ki la format ki la phah sha ngi. Ha ka hukum ba ngin set jail ka 5 sngi. Ba ngin fine 15,000. Te ngi bun ngi la lap ki briew mynta ngi la ai lem bad FIR ruh. Ka kondon mut ka aiñ ka tlot palat. Mut ka aiñ kam treikam. Kam treikam re. Kam treikam ka aiñ te dei ta ka daw paidbah leh kan mon kan. Bret phi kan mon. Te mynta sngewthuh ka i ka dang lah ka aiñ shnong ne ka lah ka aiñ sorkar. Ha nga te nga peit nga dei ka dang lah hi ka aiñ shnong. Phi ka aiñ shnong balei nga kren phi ka dang lah ka aiñ shnong em. Ka shnong ka i lut 24 kynta ka peit. Ka 24 kynta ka sorkar ne na ka liang jong DC ne na ka liang jong ngi ngim na ngim hap municipal ne na ka liang jong PWD ki kim lah 24 kynta. U shnong 24 kynta ki seng samla ki don ki don paidbah don i lut baroh. Te ma teng teng pat lada ki leh pa ka kam jaboh ruh shu wan shu bret shu kawang te ngim lah leh re. Phi lem bad jong phi ki media phi mynta ka Golf Link la i jaboh la i kynjing kum u sha ka Golf Link ba ong phi ki la khot ta ka Scotland ma. Scotland of the East. Scotland of the East ki la khot. Te ma peit mynta phin khot Scotland ïa la im to la im ka municipal mynta. La im to ka Marten. Peit jingjaboh sa mynta la duh marine phin ïaid kylleng kylleng. Phin ïa ki plastik ki jingjaboh ïa baroh. Ngam dei ba nga beiñ ïano ïano ruh. Ka long da u paidbah ïa jong ngi em. Um pei phang um sngewthuh ne. Te kam poi ne kane ka jingkhuid. Ngi mynshuwa mynshuwa ki wan ngin na kine ki society kiba pher bapher. Ban wan pynkhuid. Ki la bapli ki la wan nga kynmaw ba dang don i DC mynshuwa ruh i kong i Judge Lalu. Ha, i kong Lalu. Mynshuwa dang don i ruh. Ngi shait trei lang bad ka shnong ba kane pynkhuid kane katei re. Tangba nga peit ym poi. Na hapoh ka Golf Link ruh ngi la ïarung lang hapoh ka Shillong, hapoh Shillong Golf Course ngi la ïarung lang la don lang ki director ngi la ïarung ngi la pynkhuid. Ngi la ïaleh katba lah. Tangba shano paidbah jong um don ka sense nga ong ïa phi um don ka sense re. Mynta ngi pynkhuid mynta lashai ngi lashai la pynjaboh. Ka long kumba ngi pynkhuid shnong mynta. Ngi la pynkhuid shnong phin i teng peit ngi da pynkhuid shnong lada ngi don synod lada ngi don kano kano ka procession ruh hapoh shnong hapoh thaw. Phin i ka beauty ka jingkhuid. Lashai kajuh. U paidbah jong ngi um pei re lano ruh. Tang ban lait ka jaboh ka ïing la jong don bret shano ym lei lei re. Bang phi te tang ban lait khuja la jong ka poh compound la jong ka kawang beit. Dei ta ka daw nga ong shnong ka jingmaham ne kane la thait ban kren don maham shi maham. Ngim lap phi, te mynta kynti te nga ong ïa phi, na ka liang ka dorbar ngi la maham teng eh, ngin lap ngin fine 1 lak tyngka bad ngim batai kaei ba ngin leh ïa ki, te ngin pynchitom kaba eh bha ïa ki. Na ka liang ka phi.